Ya try ki para banget bat ki dia viewers syaban ai kan ka jingkran ka kwa ban pentip syafi bengidan ka ying jing duai hang ni ha jaya lansali ni penduai nam tagi bapang ki ba syate syakho magi bor jong ubaman kum ha ki jingmlin ban di ha ki jing penbuat ka kiat udrox neki kam aurea lane ki jingmlin basni ho pet ya ki Khlem jakhlia lane ki jing long mesin gibran fidan syate ka jing bisni ka jing bamyama ka jing pihun bah kini gino lani pi kwa ban wan plai gi pop ban le ka jing pen kala ka bumot ban pen be ikimen sim bamman ki badan ha met na ka do no jong fi pilak ban wan syasanta ki play singi satjan bat singi ublai tengah kwa ban sedang no ka video ban pen slam show kani ka jingkran jonga kalongkan pen ki ya bun ki bapet ni video bat kan penbitar ki babon reng hab ban kran ya jing shisha na maru Jesus Christ wang maka penyok tip ya jing shisha bat ka jing shisha kan pelat lut ya pi tekan ni ka jingkran title jonga kalong babun na kibriu ki mani Krislam ler sapa bun na kibriu ki mani Krislam ler am tang ha jela jongi hendrai jan barok kawai ka pertai kidang yai mani ya Krislam ler wat kita ki bakam ba ki balanget kumno kata kalak banlong pai ngan pen ipi lani ngalak banong baki mani no yo tau we Jesus Krislam ler kamat we pat u Jesus pi tu setan nganong pi udai obawan hakadur mdei hakadur kirang bun ki abu setan ki dur ndrai ktinjong blai ka ong wan kum utau angel jong jing syai setan bukan kum utau angel jong jing syai ule menle kum bau dei u angel jing syai ndrei ule menle kum bau dei u kris mo takadau ki ong kris lam le ndrei ja yu pat dei u bashisha kmi bai kani kmi kini ki dak ki ba Lehse fidang mani ya tau kris lam le baju Jesus Christ habawan syaka pertai pimi bau Jesus Christ jukran jali je kam judan kanu ketin jong Jesus Christ ba ukuran jali je ukuran haba syai ukuran haba dom lani ukuran ban penbang ni kibriu ukuran habam syai ho tang ba ukuran ni kituki parables te ukwa bakin yet ndre kambun sin ukuran ba haba syai kum ha gospel markas kul nang bani kong khot bakhat san wong ka hima jong blai kala hajan tu fin kala ka bamut bat ngat ya gospel te Jesus Christ ubashisha lada pimani shisha ya Jesus Christ ubashisha Jesus Christ pensyong pi hakatu ka pop lani utau mensim jong Jesus Christ pen ya kendu ba pi ba onum pen pinum sup ban syusyong kum tu ban syulet jingesang lembat ka pop hanrai la pimani ya Krislam ler pat Lehse pidang mani ya Krislam ler pat hikai kum no melei let jingesang smart ban let jingesang hanrai le artat begitu ki pop buri kalak banlong ka pop buri ka pi lak banlong ki bala syakri kham syakmat wa ju blai kalak banlong ka pop buri kalak banlong ka jingim aurea jong fi ka bari ka jingim Khlem ka bari Lehse uni Krislam ler lak manhikai fi biang bet la im kum tarum dan bai manu Lehse pikam im ka Khlem ka aurea nrai pi kwa brai pi syong ha jing sang fi lech ki yeng mani fi kwa brai ki bri fi pet brai ki bri bat piwan si yang pi perkhat brai handai pi sim bat gi program hai yang mani kani ka ngakran bat da jing syai sekala banlong yaki rangba bat yaki kentairu village ki yang mani village gi riam ki ba pen ikwa brai yaki bai te bat pi suk bat village na wai ka sunday pi biang bat pi sim yaki choir eru biang bat handai ki dan ka jingkwa brai mau ka Jesus Christ wang no Jesus Christ bashisha am wang lada ma pet ya ka kentai daki khamat ki bakwa brai if you are lusted after her ma kwa brai
melak Khlem lupa ka jing Khlem kam dei haduk bandale andre ka jing Khlem ka dei haba wat bapet tangi khmat aurea khmat kwa brai kata kelak dei ka jing Khlem telah dari ujisu ubamane wa fi mane sya pila mane sya ujisu basya ujisu kres unum pensyong jai pede pihak pop andre lada pimani ya ukres lam ler ukres lam ler rong biang mat fi me lai jing sang la smart le jing sang andre pilek kumno pipet pat iki tu giba di drugs pipet iki tu giba di kiat bapen keluar pi bishar pat pi ang pet ta gati kum tam ta ya di kiat ya di drugs pi bishar andre ia ladi pat hapo pm kata ka jing em ka bajak le sehari-hari pipet itu film jaklia pim perkhat pa katu ka de ka pop andre pilet ban bishar pat itu andre pimlet da ka jing isen ai pat ban i yaitu badi kiat badi drugs ban let yalap gospel pat akran ba ni da ka jing sha tengah akran ni balai ba ngar ngala im gum ta kata ka shisin kepor ngala ju im gum ta ngajulet jing seng ba ngaju kwa bra ngajulet ki babra bat ngala jumani yang ni kurislam ler haba ngalet jing seng ro kadok no jonga kambet nari uji sukre subashisha udawa ingi bang inem ka jingem ka bakhut ka bak jingem ka bakhut hayem ka jingem ka bakhut wat shabaru baka ba penem arsap ingi ladang uji subashisha ju pensa ingi manbu kawai ka kejap kawai kayem mani kawai sya pertai uji sukre subashisha ukwa bai bangin em ki bakhut ki ba shida ba Khlem tho bria ban rikhut la ka jingem ai ka boru ndai ba ladang ilak mani syang ilak ngat sisa yo Jesus Christ ba syau penlongi ban ai bor ngi bengin lak ban em kata ka jing em no ka baar u Christ lam ler ule komno hikai tang man syele jing yeseng man syele jing yeseng bala le jing yeseng Sunday ki Bible study ki tari meeting si ba ong ti Chris lam ler ubiang met la dale unta open long saat bet blem henry ju sha fi pat ban let yalap gospel khangla la da pi mani yu Chris lam ler khangla fi ban let yalap gospel Lehse kala ban long sheki surak shayong Lehse kala ban long haki office ki ba fitre Lehse kala ban long haki yakino ki school ki college hang no lani ka personal evangelism ka ba fi share lengba iwai lani lengba ka social media ukur Islam ler unum sya epi ban le ekini ki ai unong biang pisong apo yang mani pila let jing sang la biang tau di ukur Islam ler la ra pi mani ukur Islam ler khang persya ba pin let yalap gospel pin let yalap gospel pi panjing bet dar pin syap tieng gi bri uruban chulet yalap gospel rei u jisu basisha ong kumno jisu basya u ai permission ye fi wang kilat yalap yaga gospel syaka pertai ma kilat yalap penkia igi bapang be yaki ksud hakmi wang ngai fi ka bor wang kumi wang kini gidak kin but igi tagi banget haka kerteng jonga kinya be no iksud kinya keren di kitelit yu batamai kinya penkia igi bapang in bu kiti bapang takin yu okya utau de Jesus Christ ubam pensyong jaitu uji sukres uba ngimani uji sukres jonga Bible umdan kam ba pinapan permission ni gibriu ba pin let yalap gospel nrai ukres lam le ranong pi on penjaitu pi kam dei ban let yalap gospel kadai tang yu pastor kadai tang yu evangelist handai pi se ha Bible ba omta ko kilet pilong ka jingsha jonga pertai wang pilong kataka jingshai jonga pertai pilong kamlu jonga pertai handai ukur Islam ler pat usupen sultanat fi ban shulet jingeseng bat haba pi baki beri kilet pat ban yalap syaki surak snong syaki hat pi kum keren ban fi ukur Islam ler pen keren ban fi bong kitu gide gi bakwa seng balang kitu gide gi bakwa taniam kitu gide gi bakwai pung tau di ukur Islam ler bahikai fi ban keren kita gentien re kat ni ka jot ka pertai ngau dan balik mayalap mano gitu gi babuat apo yo gitu gi ba ngam ha jersey jong ka jing aurea pimlet daladi pimtre ban let daladi nre apa pi ya ki wai bakila sedang ban let yalap tu kur Islam ler banana pi pen keren ben gitu kinong la biang wat yalap syu hajalame khalia let yalap syawai
Oh ndri PMI ka jing jat ki kena samlah ni pok jelam kali ki kam yang di bigi ki Kristen re wat ki beri ki bampat dai ki naka kita ki bakam Kristen ki 4 im jakhlia ko bak im kita ki ba kam yang di Kristen keren ni da ka jingkit khli bangai I shisha baka jat ben ri jong ki kumno ki bagin wan show Jesus Christ uba shisha lada pipi mani yang ni Islam le fi im kata ka jing im ka ba jakhlia hajing terai om dan por ban yalap ya tin jong bleh ne yalap tang ka san hima sima ya bishar beri yalap se ya dan saga gosip hatu dia tahu Jesus Christ ba hikai man mani ni akran ni hatu tahu Jesus Christ namar ngakran ya kan ni ba shisin para banget ngala jumani yang ni Islam ler kat bangarang le jingiseng ngam kamdan kata ka jing em ka baku ngamdan kata ban sobang ban isen ai ki brio ki bala yap ki bala yap no manaksingi haka pop jongki ngam julet ban keren namar bale ngale ran katu ka pop ka ngale hi ka penram yang anu de kami tu ba para banget ka ukur Islam ler ubapin mani unum yarap fi bapin duai testa manaksingi bapin iit ban syong hagi kejat jong Jesus Christ bapi iit ban puli ka ketin jong oblay bat ban imru kat kum ketin jong oblay usus ngau tanat bapin chulet jeseng la biang la sim program mau la yo itai program ban beladai ban yalap ban puli sedang ne ban ban sim kita ki activity sakai jing jeseng ukur Islam ler ngau pi unwan kum angel jing syai unumwan kum kirang unumwan kum kirang udan haki yang manir udan oh wat mut dan wat hakapor jong jisu haka temple udan mentaru kaju udah mensim gini mensim gi balam ler hari uji sukres uba shisha ong pi lada pidan hayeng ru uji sukres basha pidan hayeng ru pin im gajing im gaba terang ban syakri u namar uji sukres om ni om men iet ya bau try u belai jong mi sap uji sukres om no men iet ya bau try u belai jong mi naduk ka donut baro naduk ki mensim baro naduk ki jing perkat baro naduk ka por baro uji sukres basha mamani unum penlong pi bapin ki shwa mi step ban pet ya ka mobile ban chulet Khlem duai uji sukres basha un kersi pi dang step un kersi fidang step ba pikir dang step dan isu terang aku ban isu ya khmat jongmi ngan dua isu Khlem dapur ngan duai rum dei ka basu duai samtia andrega duai ka badadan ka bor ka ba penki ngong wat ia ka gates of hell wat ia kata ka kerdap ka dujak ka tin jong blai ka omno ka ong wat ka kerdap jong ka dujak ka khnyu ia ka balang ka balang ka ba im ka shimet kia form yang kata ka balang ba im kita ba it yo blai na duk dok ki ba kim step ban duai mdei tang rutin re ba ki kwa ban dan ka jinya dai bu blai ki ba puli ka tin jo blai mit bat sngi ki ba duai Khlem dapur no pet ba ukur Islam ler u ba mani un persyaru ya ka jingkran telit nang fi uji sukres wang uji sukres bo shisha wang kini ki dak kin but ya kita ki banget kin ya keren dak ki telit ki ba temai senap ha nri ukur Islam ler oban hikai nak tinjong blai hibat ong ba ka jingkran telit kam dei syu mta oki kamba kim dei syu nak benta oh ka jing pen baptis kam dei syu namta menta ka dei tang ki ji kum kita ki jing hikai ngan ong fi nri clear ka scripture ka kren ong lada pi ya Jesus Christ ba shisha pin sumari ki hukum jong Jesus Christ ong lada pi sumari ki kentin jong le huk kita ki hukum jo andrei ukur Islam le un syong pila anget mensuala biang pila long ka bahir pateng bagi long yeng Kristen i mai pa jong pila dei Kristen i pa i jong pila dei Kristen oi la bandai pastor oi la bandai sngokan ang fi bagi andrei anong fi kata ka jingat ka dan tangha jabin kamdan sya kata ka radical love no Jesus Christ wan bangin it you radical namar balai Jesus Christ besya ula da banlet sya ka ding panaban it daka ba ay ka jingim daka ba panmi yala ka jong ka snam dala pan pong pan senget sya la sempat la kruwet la bentil la iben la panleng khut you ula it yang i da kata ka jing it ka belong radikal
Uiet yang haduk ka jingyap man baki long ki nong shun kat kata ka jingiet kala dai yang iru bang iladangi mani yau tau Jesus Kristus ba sha bangin iet si shay u da kata ka donut barok Khlem dale ran yi beri Khlem da compromise ka jingiet ka baki beri ki ang akini ki bit hakmat ka pertai long ki bit su duai su puli kat ba syukuran ba ketin jong blai hendai pindah perkat u Jesus Kristus sim lale ran ban kum usim ban yap na menta kita ki balak spa utung kumi ban penlong ni pat ki ba im da kam ta ka buram jong blai ba ukur Islam ler ule mno ukur Islam ler un yalam pi ba pin syap tieng ong pi ban keran ka jing sisa ukur Islam ler un su penlong ni fi hoi balak biang ban i no iki pop ala su biang tom dan pop ka ba he ya ima dan pop hendai ban yang na kam ta jing sisa ukur Islam ler unum sya un pen iet ya fi ya kan niam karukom ukur Islam ler un pen iet fi ya ki kardan ga ba fi dan haba umen sim ko ulong am krante kan ka jing sisa imte kan ka jing sisa kran ba dan te namar ngar ngala da biak yap ba dan Jesus Kristus ngala da biak Khlem le ran kran kan ya ka jing sisa kum ba ka dai ketin jong blai dai Krislam len pasiau na din ela biang fi wat long wat le hok tan fi penyadai pi bi mo compromise le ne menjur pi pat wat pat kin sakan tat ya pi bahiyang basam pat kitu naka niam kar kom kin sakan tat mo pim salia tu shim amele pi de buri undai kata ka de ka sur jong Krislam le handai uji su basya wang pinlong ki bla isi da ka pertai namar pilong ki bubu nang bot janga namar balai ba pikiran ya ka jing sisa pi em kat kum ka jing sisa bat bun kim sungau tenat ya pi handai pi kwa bet uji sukres besya pi ku penlong ya pi pin kwa bet tang ban pen ko ngo ya ka ego ku pau ba benang lo uji sukres ba sisa ju compromise kat badan hakani ka pertai ju manjur lang bat ka basni handai pi pat namar pi syap tieng pilong pilek lambet tentang lani pilek kum ka lambet lani kum tuki khnai ka to jing tu khana habadan haba khambun pat sata pinyan ni kitu ki bakran jing sha haba pidan bat ki ba shisha pat phile ban khlen ki ban kran jali jo tang ban pet sngo bha ban yo arliang ban yat bor arliang pim kwa ban yat bet kawai gelti kita kada ka jinglong manipulation ka jinglong arsap ndre pidan shisha yo Jesus Kristus shisha pit kran bat ka ba shisha para berikan dan ka jingiet ka ba shisha ba pikiran ya ka jing shisha haba pi kanu ka bamdai pikiran da ka jingiet ba pidan ka jingkit kli tau dai Jesus Kristus ba shisha bat na ong pi lada pi tenjuk lang bana ka video ang bon gi banang mani yo Krislam le ki mempat mani sha yo Jesus Kristus ba wan ra sha ka jing shisha ba wan ra ya ka transformation ka kom im wat ha ka bari ru out ha ka bari jong ka donut ka jing jong perkat jong pi ka khut bi pi ya surat pim bu Jesus Kristus bersau pertek hikmat yang piban pet ko abrai anong piban keren ni kentin ki bamdai ban ya merjon lang ber kapau ukur Islam ler pen alhiai fin Jesus Kristus basisa ang kapor kam dan syu to tradap ya kam jong tikat ni kilong kita ki jingkran jonga ada pi smotu kala ka bamut no pai no shamani no sisa la da pi smotu ba pimani Krislam ler bat pim smotu bola nang ra pi sha dujak sekeliti juga dujak kelak abamut no pai no kelak abamut no trajisu oh sisa ngam sim la shit ram nam ta jong mi sisang dan kini gi yu kelak abamut no kelak abamut mentam dei la sai pim tip lanu pin yap konong im ga jing im sisa ga bakut kam ko ketin jong blai wang nu Jesus Kristus uta uba iet nga usumar gi ketin jonga ba usai sok hambun uya ini audieng sok usai sok hambun ba ka buram kan long show blai tena menta ka buram jong try ya ro try da share da like da subscribe ya ke video ko blai sibu